India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kajingwat pinya bathamai habaro kawe kari da ka center fresh bat ka yukov ka penpau hadu kanu kajing perkhat palat kelapan kelalong ka benta jong kajing iem baman kasngi ha India. Omtang haki po badon jing e. Henry haki rai ki barit tam ki baman kasngi. Kabaning kong kabakum kani kajat ka kaipot ka center fresh India overthinking ka syam ba prapwe persen kinong India ki penlut palat lai kenta ha kasisngi ban perkhat palat. Hakaba iwe na kisau ngut ukam ba kade kajing melin kabaman kapo. La kalong ban jubab ya ka kubor, ban jet ya ka ban bam, ne ban bu ne ha ka Instagram. Kijing tip ki penpau ya ka culture ka bala sapriang baha jong kajing keny asin kabayat lingba ki pateng bat ki jaka. Kakai pot kala jurep ya ki samla puli, kinong tray bat kito ki bat tray la jong ha kinong ba ki bahap ha ka tier 1, 2 bat 3 ha India. Da kabarung jeliu haki sautli ki benta ba kongsan. Kajing bam bat kajru kom im kajing im digital bat ka im lang salang. Kajing yade bat kajing yalu samla bat ka kam tray kam kata. Kijing lap ki pensyai kijing jong kajing im benta balau penwan dur da ka teknologi. Kijing kemi lenti haka im lang salang bat kajing yade ka baman kapur. Kabala penlong ya kajing perkhat palat haka perthai barok kawe. Katkum ka Center Fresh India Overthinking Report kathong jongi kalong ban patai kumno kajing perkhat palat ka pau perthai hakum kani kajuk menta bat kajing syampang ki pli ya ki khamat. La kalong kajing perkhat arsin ya ka message ne kajing bishar binyak palat ya kajing jet bam jamit. Kajing perkhat palat kalapan kalalong kajing milin kabaman la kasngi. Kabajia haki arta bat jaka baper. Ong Ukunjan Kitan, Director Marketing, Perfetti Van Meli India.